Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kaling sun ke bakit di kilai fulai ngut ki brio na Gujarat ki badai na pedeng ki shispa saw ngut ki nong India ki bala syabe na US namar ke jingwan bu hash nong Be-Aiñ ki lahyar hakat ling sun jong ka Ahmedabad hak step jong ka sengi palai. U Assistant Commissioner of Police G Division u RD Oza ulaong bakham hadian bakilapoi ya kita kilai fulai ngut ki bawan bu hash nong Kynthup ki katu kani ki Khynnah bagi kintai laban ket daki kali pulit syakash nong jong ki ha Gujarat kilahya na kakat ling sun na Amritsar ha Punjab ha ski balang ha kapon minstep kiba buan na ki kidei kiba na mesana Gandhinagar Patan Vadodara bat kheda katba kilat pathai khobor kidang persyang ban kren bat ki hendrai kila kentat ban kren ai halor kani kiba hayeng jong kini kinongwan bu hashnong Be-Aiñ na Gujarat kila kam bakim tip kumno kini kiba hayeng jong ki kila poi syakdei ke jakan longwei Deputy Chief Minister Barim ke Gujarat Unitin Patel ulapan pau ke jing sngolam yakin long Gujarat ki bala syabe dak bapen pau ke jing shisha bakila let chabari banwat ki kam ki jam but omdei kum ki nong le kam sniu Deputy Inspector General of Police ke CID Crime Uparik Shita Rathod ula kubur baki pulit kinum toket yakitei ki ba syabe hakani ke kenti ukanu bhai Patel ukpa jong ke wei ke nong wan bu hai shnong Be-Aiñ ke bala syabe na US Kepala tip kerteng kum ke Nikita Patel ulaong haka India Today TV hamesana baka khun jong u kalawan banyathu haki bahiyeng jongka bakala let jong okai pradesh Europe hendrei kamshim le thu yaki shaphang ka jingsa jongka ha US shu ulaong baka khun jong u kala let Europe daga visa batki arngut ki paralok jongka kumba shibnai minshwa ula benrap baka sien ke bakhadu boleh keren batka kadei haka khat santari ukala lingkot hadian bakala pule MSC kamdan kam hangni hendrei ngimtip yak ei kebakan le hadian uwei pat unongwan bahai shnong Be-Aiñ ula tip kerteng kubuketul Patel ula leche US shisnam benshwa hadian ba ula dino yak flat jong u hasurat upraful bahai Patel ula thiet yak ka flat lingba u agent ula ong ba usngusi halor ke jingsa Be-Aiñ jong uketul US uketul umdei banle yakani lada uhab banle cha Amerika ula de bansa hangtei kat kum ka an Laingut kita khot jong kalong yeng gohil ki badai na Gandhinagar ru kilawan phai na US kitei ki Kynthup ya ukiran sing gohil ka kurim jong u ka metal ben baru khun jong u heyans baro kila let cha US shibnai minshwa ka kmi jong ukira sing kala sngokhya haba kala yo sngo ya ka khubor ba ya ukhun bat ya ka yeng ka sem jong u la sha be no na US bat kala ong bakam don jingtep ai kumno kila let shakadei kari kala ong bakam shimla yo banakran bat ki hakini khatsan sngi baladap bat ka sngo khya ya ka jing sngo shangan jongki kinong shong shnong ru kimtip kumno kilet cha US kala ong